Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïasam ïa me mynta bad man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, shuh mynta bad barabor, sha jingim. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïasam ïa me mynta bad man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, shuh mynta bad barabor, sha jingim. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïasam ïa me mynta bad man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, shuh mynta bad barabor, sha jingim. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ringkan jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïa leit ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ba por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongbop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ha bneng bad ka kyntiew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehwein hapoh Pontius Pilatus, la saw na pdeng u, u la ïaid bad la tep ïa u, u la leit sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ka riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka dur, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. U Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. U Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor bisa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. U Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei baimjynñiam, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ka litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na shadem Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka kam kylla bad ka jingkylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu bad da jingisynei khamtam ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la sei ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha khmih ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingdongoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki martyr jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngin ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi aiti ha me ïa ki jingangnud jong ngi baroh, ba me la ïarap ïa ngi, ba me la kyrkhu ïa ngi ha kane ka khyllipmat ban duwai bad ban puson ka jingisynei ka jong me. Jisu, ngi ngeit skhem ba men ym kyntait ïa ngi, wat lada ngi don hapdeng ba bun ki jingtlot, ki pop, ki jingsniew. Namar me la wan ban khot ïa ngi, me la wan ban wad ïa kiba la jah. Bun ki hynmen ki para na pdeng jong ngi ki la jah lynti. Don bun ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Ngi wan buh ha khmat jong me ko Jisu, man ka jingeh kaba ngi ïakynduh. Khamtam eh, ngi duwai na ka bynta baroh ki Khristan ha ka ri India, katba nang ïohsngew ïa ki jingshah lehbeiñ ïa arngut ki sister ba la shah kem, ngi aiti ïa ki ruh ha me, sha ka jingisynei ka jong me. Ba baroh kito kiba don kti ban set patok ïa ki sister, kin nang ïoh jingkyrkhu, ka jingaiei ka jong me, ka jingïeit jong me, ban sngewthuh ïa ka jingshisha bad ban pyllait ïa ki. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki jingjynjar. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba lui lui ba la shah set patok ha bun ki jaka. Ko Jisu, men nang theh seh ïa ka jingai, ka jingisynei ka jong me Halor baroh ki briew kiba don kti men leh beit ïa kiba lui lui. Khamtam eh ïa ki Khristan kham kyrpang ha ka ri jong ngi. Ngi pan ïa ka jingisynei jong me halor ka ri jong ngi, halor baroh ki briew ki bym pdiang ïa me ha ka jingim jong ki. Jisu, katba ngi puson na kane ka Salm 41, 7 ter ter, ngi kyrpad ïa me ban shimti pura ïa ngi. Baroh kiba isih ïa nga ki ïap pasiaw lang pyrshah ïa nga, ki da mut sniew tyngeh ïa nga. Ki ïa ong ha ka apot sohsat u la ngat, na ka jaka thiah um rat da ki shuh. Wat u lok tep mynsiem jong nga, uba nga ju shaniah, uba ju ïa bam lang bad nga, u la thew kjat pyrshah ïa nga. Hynrei ma me ko Trai, to isynei ïa nga, to pynkhih ïa nga, ba ngan ïoh ai nongkylliang ïa ki. Ko hynmen ko para, ha kaba sngap na kane ka ktien ngi ïohsngew haduh katno ngi lah ban shaniah ha u Jisu, ha U Blei ha ka jingim. Haba ngi peit sawdong jong ngi, ngi ïohsngew tang ki briew kiba shukor ïa ngi, kiba shet kylla ïa ngi, namar ki daw barit baria. Katba ngi dang ïohsngew, ka la sdang biang ïa ka jingshah lehbeiñ ïa ki Khristan. Ki tep patok ïa ki nongïalam jong ngi khlem daw. Ko Jisu ba ïeit, ngi don tang ma me marwei, kumba me la hikai ïa ngi ban ïeit ïa ki nongshun jong ngi, ban duwai na ka bynta kiba lehbeiñ ïa ngi. Ko Jisu, ha kane ka nongpaisngi, ngi khot kyrpad ka jingisynei jong me halor baroh, khamtam ïa kita ki arngut ki sister ba la shah set patok. Jisu, me nang kyrkhu ïa ki baroh, me tip hi ïa kiei kiei baroh ba dang jia ha ka jingim. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kine ki hynmen ki para kiba duwai lang bad ngi. Don bun kiba pang kiba shitom. Don bun kiba sngew jynjar, kiba sngew tlot. Ki don bun ki daw ha ka jingim jong ki ba ki im hapdeng ki jingjynjar ba bun jait. Kyntiew burom ïa ki baroh ha kane ka por. Kyrkhu ïa baroh kine ki hynmen ki para kiba duwai lang bad ngi. Ki don ha la ki jong ki jingthmu kaba ki buh ha khmat jong me. Ki don kiba kitram, don kiba sngewsih palat, don kiba sngew jynjar, don kiba sngew kut lad, don kiba thiah pang, don kiba ïing ka sem, kiba ïam sngewsih, namar kim don bor satia ban ïarap ïa kiba pang kiba shitom. Don bun kiba duk, kiba sngew kut lad ban siew dep ïa ka bai dawai. Jisu, ngi don bun ki jingeh, ngi don bun ki jingjynjar. Haba ki khun jong ngi ki pang, haba ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi pang, ki pang, ngi ngim nang shuh ban leh kumno. Baroh shi ïing shi sem ka la tlot, baroh shi ïing shi sem ka sngewsih. Ko Jisu, kner la ka kti jong me halor ki ïing ka sem jong ngi, halor kine ki hynmen ki para kiba duwai da ka jingngeit kaba shitrhem, halor ki kam ki jam jong ki, halor ki leit ka wan jong ki, halor baroh ki jingangnud jong ki, halor baroh ki jingshitom jong ki. Jisu, kner ka kti jong me, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi. Ai ba ki angel jong me kin nang ïarap ïa baroh kine ki khun kiba don hapdeng ki jingeh. Phah ïa ki angel jong me sha kiba don ha ki patok. Khamtam eh sha kita ki arngut ki sister bad baroh kiba don ha ki patok, khamtam eh ïa kiba lui lui. Pyllait lut ïa ki baroh lyngba ki angel kumba u Paulus, u Petrus bakhuid u la laitluid na ka patok lyngba ki jingïarap jong ki angel. Pyllait lut ïa ki ko Jisu. Isynei ïa ngi ko Jisu. Haba ngi leh ïa ki kam jong me, Jisu, me kular ïa ngi ruh ïa ka jingshah lehbeiñ. Bad lada dei ka mon jong me, pyllait lut ïa ki, pynim ïa ki, Jisu, na ka jingma ka jingsir baroh. Kumjuh ruh ïa kine ki hynmen ki para baroh, me nang beh kyrhad ïa u bymman u ksuid u kren hapdeng jong ngi, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa me ko Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Pynkylla ïa ka jingngeit jong ngi Jisu. Wat ha khmat ki jingeh babun ngin ym tlor mynsiem, ngin ym kynran ding, ngin ïeng sakhi shitrhem ïa me ha ka jingim jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, kyrkhu kyrdoh ïa ka jingthmu jong ngi baroh. Ngi kyrpad ruh ïa me Jisu ba men kyrkhu ïa baroh ki hynmen ki para kiba wan ban shim bynta ka Inner Healing Retreat naduh 1 tarik. Kyrkhu ïa ki ba katba ki wan ban shong retreat lai sngi, ki nang ïoh jingaiei. Ko hynmen ko para, sngewbha buh jingthmu na ka bynta baroh kiba wan retreat 1 tarik, 2 tarik, 3 tarik, baroh lai sngi, ba ki nang ïoh jingaiei ka jingkyrkhu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Alleluia, Hosana. Alleluia, Hosana. Alleluia, Hosana. Alleluia, Hosana. Ka burom u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynta, kumjuh mynta bad baroh jong ka jong. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom.